Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum si benta ban rakhe ga lingkhu singyap basispa prabhun riu snam utirot sings em. Kiseng bapher hakani gari khasi jantia. Menta ga khat nyuk tarik naitung arhajar arphuai. Kila penlong gajing kan mau buram yu niu riu kraw gajat ben riu. Balai khun persya ya ka sarkar phareng bat khlap no haus nam khat praspa lai pusan. Kabakham katpang gajing rakhe kadai gajing play yu mot sa kan mau jong tirot sing hamai rang. Yau niu mot sa kan mau la play do lampang ying darbar thawan ka jala ba met ba leng do badai ru MLA kamai rang constituency. Hanongba Shillong kiseng kum ka Khasi Students Union FKJGP HYC bat kiwei kiseng kilakan mau buram da ka balik bu sentiu hau mot sa kan mau hamadan yorang hep lai umkhra bat hau mot lai dong badan haplau ka State Central Library. Haba ajing keren hamadan yorang hem u presiden ke KSU samla lambok starwell marngar ula keren sepangga jinglan ladi utirot sing siem ban yakun persya ya ka sarkar phareng bat upen kan maru ya ka jing yakun ka bakajat ben riu kadang yak sat halor ki papuan ki mat hadu mentah habe dai ba ka jing dawa ban pentrai kam ya ka inner line permit ulo ong bakajat ben riu kala angnut la slem bha bat ka Christmas bat usnem thamai ki la lej Henry ka ALP pat kadang sakut haduk mentah. Uni unong yalam ka KSU loong balada ka sarkar kadang penslam ya kajing angnut kitrai jela kan sawan biang sakawai pat ka khlam bat ka sarkar kadai ban sim ya kajing kit khlip. Uloong kan AIU ya ka jela ban yo ya ka ALP haba kiwai ki jela kum ka Manipur kabadawa kham hadin kala yo ya ka ALP da ka basuk. Rai kai bang kwa bandong kham tam yi kisamla kiba long kinong teng bat kinong pentulun ya ka salantem ban sakri ya kari bakajat pendu gende peteng gumta kalong kajing ijri kada kamdai ka pasuki phalo tang sipang por handai kajing ijri bun sien ka jukersoi na kitolong jong jengbut jong perkhat kamensim kata kalong banlen dadi nam ta kari bakajat pendu berkowai bat kata kaju kalenti Hakis pas na miki mamswa mirang yakran bat ngidang tuli ki history hinrai takaju ke mesim yele hadu kini kisngi kadang par bat kadang yai kersiu ya uwai poi dukat jong kajai penriu bangi de pai khmat ban sotu ki ai kita kimat ki jingi ki bangi kum ki samla kam tam kum kan di kapateng ta ni hapan teng ye jingi de kat chabangi pai ki jingi sudah kum kari ba kajai penriu bat kum ka jalai bro kowai Handai apreng jong kita kejingek ki ba fair ki bangi ya kendu kom kajat penriu jing terha ki baharu kom handai ko sos kam galong hadu menta kajat penriu kampat semladan setra jong gariat handai kadan apreng jong jingile kata kamadat tma padai lo kita kinongrem kejingyok mestiam jong kini pat galong pateng ba menta kadai long ba kejinglen dade kom kilong swa kejingyok mestiam jong kisamla menta dai hinupsa jong ka jinglen dade iklawat kiba lalej haswa yangi bat kata kalong ka jingyele kam dai ban kut ka jingyele kada biya teng nak wai kasnam shakwai bat kasnam namang akran ya kata bingi pai ki isu bo per kiba kum ka jaj benriu kum ka jala ni angnut bat ni khmi nanti bakin longdo long snam hapo jong ka bri nyutrap hapo jong ka jala bro koi taki phau tali kisnam kita ki isu ngirang yaksa kita ki isu ngirang yakran kita ki isu ini yakhi hamadan ngrai susi benong yempat semlei kanunu kaan kami jeda kerpang
ya jinglong pakapang jong kari bakajat pendu bakawai bawel bat ne dapat kenmau kamtam je isu ILP kabadai kawai ke isu kepala ki yaksar amtar lagi pautali kisnam lacan arsnam duna baka sarkar kalapas kita ka resolution isnam tmai kalek ta Christmas kalek hinrai kata ka ILP ke ba pajba anglut ke ba ying thobar thaan kalapas kalapa sarkar India hinrai hadu menta mene ladang ye peteng ban khindau thala ya jing anglut ba jing don kam jong ka jala jong ka jaj pendu koi yang kaan bakar pangtam ka jing khla ka jing lek no jong tirot sing nakasla jong perthai chispa pa pendus nam manswa ngaso banong syamla yap kum ta no pendem re yap kum ta breu bom syamla pendem yang skam halor te pinongrem badu IT lo jong ka game nam ta kan ni ka peteng ka jong nga ka jongki lam dam dai ka jing len la de jong kini geru kra balai swa jong i ngathrai nginam yo kum kene kabu dia ke ban je lomlang banakan mau tempang dia kita ki mati ki bakilong swa ki la IT nam ta ka jaj kendeu bro ko wai te kapan ke mau ingi wai pe wai kum kisam la ya ka bangan persang hagi bor ba ka jing start ka jing sempang ka jungi hak pateng mamta pakai begini benle kam dai nam ta ka jing bit jing biang tang jong kilong manta haringi gran bat ni eksar ya ki eksar nam ta kimat cura wa fair namar ni don ka jing yu cengai ya ka ka ban sejia ya ka pateng bat ya ka jaj kendeu bro ko wai dengan skam ba kan kum kini kisngi bakarpang jong bangi cukan mau kerpang kum kini ki rukrau balong kita ki thiet ba kajat bendeu wajungi ngaso bandong kam dai bangi su put tang ka cingkan mau hundai ai baki kam kintran kam jam hakan tiya jungi wai pi wai kata ka dai ben kersiu ha kuat jong kajat bendeu kampel la philai khot sen balang kampel la philai ki nok trai sarkar kampel la philai trai kam la jong hari bokong san kalong kadai song hai wai pi wai pas ngau trai ban iet je lejong ka jaj ka kenja ban iet je lejong ka kendau ka siap ka tata kalong ban penek ban sak ngem dai ban sak klon dai leru hakibor kinu wei kata ai kan kenya bat kane ka pateng ngasu thu sai bat ngidon ka jingkremen larang ye teng ye kene kanti jung jing le compare kam le ka jalan ka kloi ru hnrai ni hap ban ye ne ni hap ban scam ni hap ban sak ta jing terha jung ni fair nam ta kimat jura jong gari ba ka jaj ndu koi nganam sem sibun ka por hnrai ai bo blai trai kan da nang terpu gedok ingi wai pu wai kam tam ya kari ba jaj mendeu ba wai at pedang jing don jung le ka khlam hendai khaduk ka wai ka kwa asbanong kam tam ki kisam la ngem dai ban tieng ni ka khlam ka menta ka basar ka sni jung perthai hendai ban tieng ya ta ka khlam kelas dang ban kejap ya ka jaj mendeu ta lagi popos nam katakan virus wangi hap ban perkat nang ne skmat kai gini ben ai cuba ya ka pateng ka ban sawan ngat kisam la ihap ban su thup iham perkat kapan kelatia kapan keladam nanis mat kaklam kan kut bat takimat kijura ki bang labu mat sarkar dada ka sarkar kan penslam kan mau sarkar kan sami sa kawai pat kapan lamik hakata kapor ai taking thoan kin syem di kajing kli baring ipaya kum kene ka penta nama ka jaj bendeu ka badang red ka jaj bendeu ka badang don kam ye kilat jingda ba fer andrai inak bi inti ba kita ka syong akabor kam tam tak kesokaran dia minang perkat makan fight mat kerpang ru ya ke jala jungi ngai hadu khidmat kementa dang pulisa kita ke resolution jong ka ILP handai ngan yai pan kan mau na liang jong kisang balang ba fer kim semla song thai ban persngau ban yai ki ban yai dawa ya ke kemat ngan pan ke mau magaliang jong ka KSU house nam arja ka pra ila pak nak wai pat ke jingtho sekarang dia ban dawa pentrikam di KLP ban penbet ya uput usam ban turklar ya kata cingih kaji uput ila dawa bade ban itu kerpang dawa perungno ektin kasi hak khnat ke bapra ngem semla song thai ban persngau ta kakam ban nganyai pen kun mau bahawa aja hak khandai akalai phau ter jong no pra dia kejuk kamat ila persngau dengan IT makmat atau menteri kampoyeng sekarang dia Amir Shah kalau kita kemat makmat kalong kedai ke ILP kejing kali makwa balong kalong labun teli kejing ai jing tho labun teli kejing pensngau labun teli kejing yaki bat balong official kebalawan nak kaliang ka sekar jala kata resolution sakai ipat ka sarkar India
kadang polis sak ia kata jenglong jeman kamtam ban penteri kam ni KLP pok kajala kajuni lada kajala Manipur kepada dawa halin yangi ia kata KLP la penteri kam marmar hendrai ia kajala kajungi kepala yaki nadu senam khat kendai spa nyu kendai ter hadu menta padang sengap padang laman tisa hendrai ka bo api ko wei ti samla bakane kaya bakane ka pateng ko menta kadai hangi iwai pewai dengan snow tu janai ya ka ai ka jenglong jengman ya ka ai ka jing don kam jong kari ba ka jaj penriu ro kawai dalang iap tiktikian jong ka sarkar jala jong ka sarkar dia nyuma yu le se ka jaj penriu ka senangam nyuma yu le se ka jaj penriu kena syak telap hakibor kin masuba dalam pai ekom kini ki sengi kham ta mane po nong ba solong ter bat kiwai pat ki caka ba fer ka jing syak thombor ka jing syak takti ka jing syak pen mensau jong ki samla bagi pardo persnam hakti jukin ngwai kaya teng na kasengi kwa man bu ka jing kali hatong elong tang kinong pitkai nela dang idai ban cuba lang bar ki kam jing jian ki sengi pelai nak kendet chen tangan jia hanu mosong pat kuai pat ki caka habaladon kanu ka jing syak thombor jong ki pardo persnam hadin si sengi asngi ka cuba ka mangi cui barbor kolong kidai kinong buat bat kidai kun persnam pertumasno ladak takti fasi yo dokar kiong kasi kilong kumunal bai kwa ban wana taka kumunal kelas pok jong kajalai bro koi ngasngo bakane kade ke ai ka persang ban nyoban ka persang ban jalam bakla ban persang ban nyada ya ka jing thombor jong kinong bai apo jong ka bri nyu trat bro koi kama kwa ban kran pi kum kistamla kalong kibakan tho ai kiken tho kibawo ai kenwo handai ngasumodong lapis ngau dapram namta kalau wai pat ka pateng ka ban saka to syam ni ka senjam ka jong ki simet ban le ke ka ban wara ka jing song sengai bat ka jing skam jong kari ba ka chat kan ka wai kadai ka por ngi bang su thu langi phai lai sektan nong thawan ba per baladon po sekretariat nyam kwa eru ban kan tho kadai kamram juki ba su thu handai kum ki samla kam tam ki khot ba pura juki sang balang lakilong ha kano ka jeli tri kamru kiri bis ngau thu bala kamram jungi kalong banyai teng ke jingile ban penolong ikimat jing dawa jong kajat benriu ban penolong ikimat jing dawa bakum kajat benriu wi anglut bat kata kalong ban scam bangen New York kian kanon ki baklan banyada kerpang je kari kajat benriu ko nimla ban chu shong ayeng ban chu kemau na yeng lani ban chu klemi skmat ban wan ban bu du senti hong ni ban yenu jor ki kam ki bakrau jong ni li krau jong kajat benriu jong ni ngara so tenat ban ngada ai khublai Syekh Jarmu ya kasih student union kabala penyang yang liumot deling ba jing tre sitom jong pi kasang ke siu ka bangirung yo banya wan lang hang ni banya bu sentiu ban yo banya kenau ya ki kam ki bakrau jong ni uri frau jong jaj bende jong ni utirat sing sim ban ngasno ba kani ka jilong sim ka jung ka jaj bende ko jong ni kadang ne ba ka di ban ne pateng na pateng wan lau layap walang ila kenal ki spa tali ki snam jo kajing yap jong ngareng nong ipi ko ki samla ko ki parat khat ko ki khat jong kajat ben reng tongin kan mau ba hado menta udai usim jong kajat ben reng jong ni walam dan shu ban ni dang dai ki sipai ki brang sa aksla perthai ban buat ya kanuksa ka jong ban buat ya kajing alam ka jong ban yale na pata kajat ben reng jong ni mar hado menta ka jingele jongi kampat kut ki bubun ki jinge bakum ka jat menri mi kendo ka jong rit pat ka jongi ka jing syak khuyat jongi ki wi pat ka jat menri ki ba he pan hado menta ngidang don apa deng ka jingele ka ba umil siemu ba krau jong ka jat menri ka jongi ulayang lam menar ya ka jat menri ka jongi ka ba hado menta ngasotnat ba nginang bun ki sipai banyak kun na ka menta ka ri ba ka jat menri dan ipet kumbolong mentah kum kejat menteri kat coba pai ngidap tang dah kejingi sudah dang men kani ke sarkar kalau ang begini keren no kata ka border issue bat ka sarkar Assam tingim tep shanu kan poi kata ka border issue lani kata ka jingi pendai ta sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam namar man lagi sarkar ki juwan ra ya ka border issue ka weni ki issue ki ba khmat do banyak keren na ka banta jong kari ba ka jat benriu man lagi political party Kidon ya kata ka border issue hak manifesto ke jongki re hadu menta ngidang ksat ngidang linga ngidang ya keren ya ka border issue bad ngakwa banong
ya kinonglam ki jongi kita ki political leaders ki bodan ni kabor ban sandur ni kabodar isu ni kwa banong ba sobha wadi lekai ba kajat benriu wadi lekai ba sentiment jong ki beriu wadam kan tarik election wadam kan banai nam kan snam ya ka election dalele ruem kan ya kajat benriu jongi katnung inne hatung ilok secure nem kum kajat benriu hatung iskam nem kum kajat benriu katangi kwa ban tha ka khobor sya kita ki political leaders ki jongi ki bakran ya kabodar isu ngidat terang ngin ai men sim fi ba finya kran ya kabodar isu handai ngi kwa ba ngini i ba kajing syai ba kajing singan jong ki beriau thain bodar kadai banwan kadai ban langno ngidi ban tip no hangnu por sam jongi kum kajat ben riu ngidi ban itu no namar balai ngai i ba sarkar ka jongi tang sumi ki isu ki ba bunjat dang akini ki banai ba tang ini ki tayo ki bladap lami ke isu ka bede boto khau lami ke isu bede ki wai ba kami sial kabaning kong ka bikin kran kinong ikhmat ki jongi kibong ka mesial ka don ka corruption nginwat kibong badan corruption hakata ka jing penja ayu khang nginwat kimi ning kong kyong ka sarkar ka scam kam khalam ka scam ka pani ba ki slow ba ki don ka jigit khli tang bar scam ka sarkar mar scam ka jat benriu na ta ka daw ni kwa banoi ka sarkar ba shimkhia ka bodar shu ngin kershani pi nginai min sim pi shimkhia kata kedai ke baningkong ke bangkwa ban kran bar ke baar ke bangi jia kran bar ke bangi do tia do dam bar ke belarung aman lagi seluyeng kata ke isu kedai ke ILP ni kwa ba ke sarkar kan kran nya kani da ke mensim nya kani ru da ke jingkit kli lando finwan ra lando finle je kran ngiling a ngi pisa mengi kipat ba penskam nya kani ru